Ka jingpule na ka kitab Genesis kelenong ka pasap kendai ka dekhon ar bat pra hadu shipho. Tu ya wan lang bat tu ngap bokun u Jacob. Tu sha skor ya u Israel u kpa jongpi. Ko Juda ki henmen para jongpi kin yaro yapi. Pinsa shkia ya ki nongshun jongpi na rendang. Ki kun shin rang u kpa jongpi kin sadem ngon hakmat jongpi. U Juda ulong u kun sing na gamrat balapenya ko kun jonga pilapaino ula dem ula tia kum using bat kum kasing mano king banut kersiu yu uding sanshar om kenria na u Juda lemne uding du sim napdeng gikjat jong u hadu bandapoi ha ubadei banyo ha uta ki benriu kinsa yadem ka ktien jong utrai kasam hanyo pu ar gad khod iwe hadu saw hanyo hadu pra bat khat hanyo tu ai ya ka bor bishar jo me ha usim ko Blei padia ka hok jo me ha khun sim pa un sanshar ya upa jo me da ka hok pat un bishar ya ki baduk jo me da ka jingle hok to kilum ba kin wan lam jingsu ya kibriu bat kilum ren ya ka hong to usim un yada ya ki badog hapdeng upat ba un yarab ya ki bakerdu bat un pendu ya ki nong ban beng ha ki sngi jung u ka hok kan roy bat ka jingsu kan ne kat ubnai un sanshar nadu ka duriau hadu ka duriau pat nadu ko wa hadu bakun ka perthei tu ka kerteng jong u kan sa du chunam kanam jong u kan yai ne slem kat kasngi to ki briu baro kin yo jingker khu ha u ki jait ben riu baro kin khot yo u ba la kir khu ka gospel kat kum u Matthew bukhu kilandong ka baningkong ka khot I wei hadu khat hanyo ka kitab jinghyar pateng jong u Jesus Christ u khun u David u khun u Abraham u lalong u kpa u Isaac u kpa u Jacob pan u lalong u kpa u Juda ba jong ki henmen ki para jong u Juda u lalong u kpa u Perez bat u Zera na ka Tamar u Perez u lalong u kpa u Hezron pan jong u Ram pan u lalong u kpa u Ami nabat jong u Nashon pan jong u Salmon u lalong u kpa u Boaz na ka Rahab u Boaz pan jong u Obed na ka Rut u Obed u lalong u kpa u Jesse pan jong u David sim u David u lalong u kpa u Solomon na ka kmi ka ba lalong ka tanga u Uria u Solomon pan u lalong u kpa u Rehoboam u kpa u Abijah pan jong u Asa u lalong u kpa u Jehoshaphat jong u Joram pan jong u Uzia u lalong u kpa u Jotham jong u Ahaz pan jong u Hezekiah u lalong u kpa u Manasseh jong u Amon pan jong u Josia u lalong u kpa u Jekonia bat jong ki henmen para jong u ha ka jingring mrau Babylon hadien ka jingring mrau Babylon u Jekonia u lalong u kpa u Shealtiel u kpa jong u Zerubbabel u lalong u kpa u Abud jong u Eliakim jong u Asor u lalong u kpa jong u Zadok jong u Akim pa jong u Eliud u lalong u kpa u Eliasar jong u Mathan jong u Jacob u lalong u kpa jong u Joseph u tanga ka Maria na ka balakha ya u Jisu ya u ba lakhon u Chris te kumta ladon khat sau pateng
nadu u Abraham hadu u David, katsau pateng na u David, hadu ke jingring rau she Babylon, batsa katsau pateng, nadu uta kapor, hadu ke jingka ya u Chris, ke gospel jong u try.